jingpule nagashidhi ba ar u Petros kalenong maningkong kadakot ar hadu henyo kajing ia bat kajing so kan nang roi happy kadba pinang itu ya u Blei bat ya u jisu u try jogi da kabor Blei ju u Chris ula ai hangi ya ki a baro bangi don kam na kabenta kajing im bat kajing ru Blei bashisha da kababen itu hangi ya u Blei hi ubala khot jingi panyo benta ha kaburam bat kajing pha ju u hagane karukom una ai hangi ya ki jingkular ki bakrau bat bakordor kumta ba dakine maphi ki bala phedya na kaperthe bala jersey da ki jingrai thala pinduk killa long ki nongyo benta ha ki jinglong Blei nagani kadaw to yale tinge pankershan yala ka jingen ta ka hok ya ka hok da ka jingtep ya ka jingtep da ka jingsan shar lade kane ka jingsan shar lade kadai ban yalam sha ka minsim ramba bad ka minsim ramba sha ka jingru Blei ka jingru Blei pat sha ka jingle sbod yala ki para priu pat ki jingle sbod sha ka jingin ka ktien jong utrai kasam khnai puway kat khot iway hadu ar bar khat saw hadu khat hendriu uta ubashon hagaja kari uba halortam uta ubayaisa hag sirniu ubadon bor ong ha utrai mame kaja kari bad kakut jonga ko Blei jonga hame ngashania u Blei uong namar ba me I thapmet sim yanga ngan pelat yu ngan yada yu namar ba unyo buram ya ka kerteng jonga haba u khot yanga ngan juba yu ngan don bat u ha ka jinjan jar ngan pelat yu ngan pendon buram yu ngan penhun yu da kerta kabajalan pat ngan pen I hau ya kabor pa pen in jonga ka gospel kat kum u Marcos bukhuit lenong kapakhat ar kadkhot iway hadu khat ar u jisu ula krenbiang haki da ki parshi ladon way u briu u balarep ka briso wan ula ker baro saudom ula ti thliu na kabenta ka kor khem umso wan bad ula te ka ying aphira nangta ula aiwai ya ka briso ha ki nogrep bad ula len jinglen haka ayum so ula pha ya ushakri shaki nogrep wai ban shim yala ka benta na ka jingket so kila kem ya ushakri kila sho ya u bad kila pha theli teu try ula pha sara uway bad ushakri kila sho ya uru na ka khli bad kila le ben yu u try ula pha sara uway bad ushakri bad kila penyap yu bad kila le gumju yebun ki way bad don ki ba sha sho don ki ba penyap dangsa satang uway panpha ukhun thep msiu jong uta ubriu te khadu khatwai ulapha yala ukhun shiki ngagit skem kinbu ram yu ukhun jonga ulaong henrikita kinong shimwai kila ya ong paramaki une ulong unong yo pateng yangin penyap no yu bad kabri so wan kan long kajongi kumta kila kem ya ukhun bad kila penyap yu bad kila bread ya kamet ju shabar kabriso habakumta utrai kabriso unli ayu takili jisu unwan but un penyap ya kita kibriu but un ai ya kabriso wine haki way bad kinong tre wine klempep phila pule ya kane kachintho umau ya uba kinong te kila kintai ula killa long umau dong chong kiyin dei utrai ubara le ya kane katno kalong kabaphella ki ramba ju kila watla nan kem ya jisu na marba kila tib ba ulaya thuk nang ya kane ka pharshi persha yaki henry kila shaptin ya upat ba
Umta ki la ino yau, bad ki la letno. Ka gospel jom utrai.